U Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Prestone Tynsong hynne ka sngi u la pynthikna ba la kem noh ïa saw ngut ki briew kiba don kti ha ka jingpynïap ïa u nongjngohkai pyrthei uba na Indore, u Raja Raghuvanshi, uba la jah bad ka lok ka jong u ka Sonam ha ka jingwan honeymoon ha East Khasi Hills District. Ka Sonam kaba long ka nongdon kti kaba ha khmat ka la leit ban aiti noh ïa lade ha Ghazipur, Uttar Pradesh. Ïa uwei na kiba suba don kti ym pat ïoh ban kem. U Bah Prestone Tynsong u la ai khublei ïa baroh kiba la don kti ha ka jingleit wad bad u la kyntait ïa ka jingkynnoh ba ka Meghalaya ka la kylla long ka jaka ba shlei ki kam sniew da kaba ong ba ka long ka bym shong hok. Ki pulit ki la pynthikna ba ïa u Raja la pynïap ha ka 23 tarik u Jymmang bad ïa baroh kiba don kti ha kane ka kam pynïap yn sa wallam sha Shillong na ka bynta ban tohkit shuh shuh ïa ki. Mynta ka sngi ka la poi sha kaba shai, sha kaba paw, bad mynta ka kynti kine ki saw ngut bad san ngut ruh bad kata ka kong Sonam ka lok jong utu u late Raja, kaba mynta kin ïa ka aiñ ha kaba ngin wanrah ïa ki baroh shane sha Shillong na ka bynta ban ïaid shuh shuh ka investigation.